kaburam kalong ya ublay bataw ya kabeneng bari ka khandau ublay bataw yang i kibreo hakador ka jing srem jong uhi nga ai ka jing kublay pi baro hakani ka singi ka bakerpang ka singi ka bangi kum ka balang hapo jong ka assembly kadan ya kaban kan mau kerpang bat ban bu ka jing doai ka bakerpang na ka ban taki kam jong ka jing sumar ka bathau ya ki hospital hapo jong ka assembly kini ki hospital ki long ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital bat ka Norman Tunnel Hospital nang ta ki Rural Health Centers jong kini ki hospital nang ta ki School of Nursing nang ta ki clinics bat ki wedi ki community health program ki ba kini ki hospital ki dana ki snat rukom trekam ki ba phero pher ublen kur khulang ye phi baro tiang na ko por hawing sedang no ai ka ni ka jing seng to ina pendam ha ublay ha ka jing duai ni ai ngo ye me ublay ba kraw ha ka beneng shejrong mara ka khandau chat bian ka ba me jungo arsut bat me wan ba me dan lam rangkat bat ngiru namar me bo yang i hagani ka slap rathai bangin bangin ya nyin yeng bat bangin pendep ya ka thong jong ka jingya lenti jong i kat bangidang na ka bantaban pendan boram ru ya me ablay kurkhu ya ka jingya seng ko konran ha ka jing rakhe ka bakarpang jong ka KGP assembly hapo jong kini arteli ki sinat ha ki presbytery ki district bat ki balang bat ha ka ni ka balang ka bangi dan menta ko kan rat ngi kan mau kerpang ya kan ni ka wei ka kam ka bakrao ka ba me mela ibet ya ka ban kerkhu lengba ki syakri ki jome ki ba mela pha nang tai na silyang duriau na ka balang kme na rewels hadu kita ki doctors ki missionary doctors ki nurses ki staff baro ki balawan nadu bala seng ya kan ni ka hospital haus nam hat khandai spa ar pu ar hadu menta kadang ya syafrang do kerkhu ya kan ni ka jingkan mau buram ka jongi hakmat jome ablai ira karparu kerkhu ya ka balang kme rewels kerkhu ya kitu baro ko trai ki berang idan mentah hadu mentah bat kini kinong trai ki bangingi dan ko trai kom ka assembly hapo jong ka tege snat trai kam kini ki arteli ki hospital bat kini ki rural health centers kini baro ko trai ngi bu ahmad jong me ai ba ki kam ki jing sakri ki ba koridor jong ki long ko trai ki jing kerkhu ya ki paraman sim ki ba koridor ki ba wan na jan ba na jengai do kerkhu kan rat bagani ka jingkan mau ka joi kalong ba me utrai jong ka kam wala ki to ki bala le haswa ki bala syakri ya kan ka kam sumar mat ki banang beteng mentah ki banang yai khot kerkhu pen karpang ya ki bakin long ko trai syakri ki ba pediang bat ki ba ma ki jing kerkhu ki jing bah jing isne jong me ken yai bot silen ta ki singe jing em jong ki bagi ba pang besi tombaro kin yo ban pediang ya ka jing pen ka jing pen janai ha ka jing am ta ki met ba pang rai ha ka jing jong ki baro shiteli sngo ka jing duai pediang ka bango na ba kerteng jome jisu ngi duai amen king in yarwai ka jing ruai ka ba na ka ni ko jing ruai ka ba lai spa khat khandai na ka ba thmai bat na ka ba rim lai spa khat nyau bat hadin jong ni ka jing ruai in yo ya ka jing pulie ka to kan ni na ka tin ka jong ublai bat ban bu ha ka jing duai Mika benta jonga junom kodotam ya kapertai silenter kajing jonga aingan yan kutrai ban me lambat me lambat me lambat me silenter kajing jonga aingan ya kutrai bat me ngam duai ban yo kajing sung lam ne jing skau bha pertai ya kashi tom nganom shepting tang bangan yo yai bat me lam
lambat me, lambat me, lambat me, lambat me, ya kasih dom nganom syepting tang bangan yo yan bat me. Hakilen tidum tu sumar bat haki yong pertai syaka ker dop neng bating shan ai ngan yo rung lembat me, lembat me, lembat me, lembat me, lembat me, syaka ker dop neng bating shan ai ngan yo rung lembat me. Kajing puli nakaktian ka jong ublay, hakan ka por, kalong ka ba, ngin ya sya skor naka gospel kat kum u Lukas, kalanong ka ba siphaw, kadukhat, ngan puli gitu kadukhat, nadu ka ba arpusan, ter. Kikintian ki ba ongkum ni. Hakmi, ru, way urew saat, ula yang, bat ula tenju ya uda ong, gonong hikai, ngan le ayu bangan yo ka jingem bom jukut uteu la ong hau la tho ayu ha ka hukum kumno te me pulie ute ula yathu ba ula ong men e ya utrai uba ublei jong me daga dono jong me baro badaka mensim jong me baro badaka bor jong me baro badaka jingmut jong me baro ban ya la upara marjan kumba ya la de bad ula ong te hau melaya thu ya ka badai to le ya ka ni te men yo im utie ba ukwa ban kesan ya la die ula ong ha ujisu uno te ubalong upara marjan jonga ujisu ula ya thu ba ula ong dan uwai ubriu ubale hiar na Jerusalem cha Jericho bat ulahap hapdeng kinong tu kiba haba kila penleng khoi ya bat ba kila syo ya kila letno kira eno ya kum ubayam te uni uleng do te uwei uleng do da ka bajarang khan ulawan hiar nakata kalenti bat habau la yo i ula yat kiarno syarut lenti kum ju rudi uwei ujat lebi haba ula poi syakata ka jaka bat haba ula yo i ula yat kiarno syarut lenti Henry, uwei ukenja Samaria, kat ba udang lejing lej, ula poi hadu hau, te haba ula yo ula sngau sen bat ula wan hau, bat ula span ya ki jingjingam snam jong uda the haki ya ka umpnyang bat kawan, te ula bo ya halor umrat jong hi, bat ula walam ya sya ka yeng basa, bat ula sumar ya te ha ka bala syai, haba un salej no, ula seino artengka bat ula ai ha utrai yang basa bat ula ong ha to sumar ya bat ka ru ba men penlut tam nga anda ngawan phai pan ngan siu pat yame na kini ki lai ngut uno memut ubalong upara marjan yauta ubala hap hapdeng kita kinong tu te ula ong ha uta ubale isnai ken ya Jisu namar kata ula ong hau kelet tole mameru kumjo ublain kurkhui gijing pulih han ka por na ka ktien ka jong ine bu ha ka jing duai sa shi sien pan ngi ai ngu eme ablei kani ka por ka bangi ngi rung sya ka jing selok ka ba kentang bat me ngi pulih na ka ktien ka jong me ko konran kalau ngak tien ka me ko Jisu men ba me dan ha ka perthai malah hikaya ki bre ya kalenti kum no baki deban ya kum unong le jing le bat kalong sisya ka jing hikai ka ba khrau ru yang i hakini kisngi habangi puli ya ka kalong ka ju ka tien ka ju ka kular ka ju ka bor ka ju ka jing ai ka jing pen em ka jaw me ken
ai beki iki baro ke bengin sya skor hak ni khlip mat trai iki baro ki long ki ba me dan ya kaban besar yang i keren atrai ngin sya skor melong ublei hi hak kerteng ke jong jisu ni duai amen dia kan ka por sawan ai ka khubor na ka tien ka jong ublei nga sngo bha ban tip ang ne bar man khat ru ya ki ne ki nong ruai ki ba dan artli ki jing ai jong ki lom ba ki jing ruai ka khubor ka ba ki dan ibaning kong ilong imes dari hun warjri bat ki paralok bat iba arpat imes fairin dio lendaling khai bat i para i jong i Hop ding jing dum jong kamit galing ga pisa amanu balaya rap ban wan ngo kum yanga hakum kata kapor ngayos ngo ya jing sawa day kasur jong utray kabakot it yanga wan kukun wan shanga wan hakjat kadipna long mga kalenti jing imbat jing shisha jing suk ya pingan ai ka jing suk bajanai lapidu jing kermen jing iblay pin sa shem Haber thay đáp tăng jing jing pin shoy jing ya le Jakari hang nungin shem bangin yo ka jing tngen tungin pai sha utrai khot kerpat ha jing duai yangi ka borun ai jing mut ru un pen shai wan kukun wan shanga wan hakjat kading pna long mga kalenti jing imbat jing shisha jing suk ya pingan ai ka jing suk bajanai lapidu jing kermen jing iblay pin sa shem langi ladu jing kermen langi jot langi rem langi long balasakma langi jat nakasem try ukot baropar dajing ik lay bajanay wan sha u kumba pilong jing map e pi un ai wan kukun wan shanga wan hakjat kading na long mga kalenti jing imbat jing shisha jing suk ya pingan ai ka jing suk bajanai lapidu jing kermen jing iblay pin sa shem wan kukun wan shanga wan hakjat kading pna long mga kalenti jing imbat jing shisha jing suk ya pingan ai ka jing suk bajanai
Lapido Jinkerman Jing Idley Pensa Shem Lapido Jinkerman Jing Idley Pensa Shem Kakateng jong kajing rai kalong ringkat bat ujisu. Jing ya lenti hang ni ha per thei batang shipor Shudap tang jing jinjar omat kitlo Lenti shisha ka ki buon ki jing ya le ringkat batu traji sungin yai ne ringkat batu suman kapo Ho'oy tang badu barabon Teng teng pi ut skol thai Bad men sim ru skol wan Ringkat bad uji su on ai bo Lada piyai shanya Huji su lok pa kordon Ukloi ban long ringkat ken barabon Hashitom ni shiba Hasno si ni snopha Ulok pa jan tam ya piyanga Ringkat baji suman kapo Ho'oy tang badu barabo Teng teng pi ut slow tan Bad men sim ru slow wan Ringkat bad uji su un ai bo Ringkat baji suman kapo Ho'oy tang badu barabo Teng teng pi ut slow tan Bad men sim ru slow wan Ringkat bad uji su un ai bo Ringkat baji suman kapo Ublein kurku nakabenta kabulom jo amen Hakani ka por ni na phai cha ka tien ka jong ublei ya ka ba ka assembly ka lapan kan mau ya ka ba ngi kum ka balang ngi dan kamban kan mau kerpang ya ka ni ka kam jing sumar jong ka hospital ka balong ka we ni ki kam sumar ki ba hakmat nadu ba ki missionary nang tai na reveals kilawan ya ka ban yalap ya ka gospel ban hikai ban trei ru ya ka ni ka kam pen khia kita ki long lai tuli ki kam ki ba khrau ki ba ka balang hapo jong ka KGP assembly ka long ka we na ki kam ki ba hadu ki ni singi nang yai beteng ti na ka liang ka jonga ngadon ya ka ban pensyai ka tu kan ni sepang ki kam jong ka ni ka jing sumar ka kam sumar kalong ka kam ka ba kentang kalong ka kam ya ka ba ublei ukhot ya ki ba kom kita ki brio upen kerpang ki badan ka jing stan ki ba ublei ai haki
Kibadon ka jing la da ka jing ai jong ublay. But kibadon kata ka jing ai ti. Ban syakri ya ki weipat. Kita kilong ya kita ki bapang. Kimin sem ki bakordor. Ti nado balaseng ya ka hospital ha kan ni ka rilum khasi jantia ba e jongi. Ka KGP assembly hadu kini kisngi kamla ban klet. Ya ka jing no senyang. Ka jing long lak loy. Ka balang kemi na riwels. Ha ka bakala pha ya ki missionary. Ki balong ki doctors, ki nurses, ki staff, ki departments of affair, ki paramedicals. Bat kum ta ter. Ti hadian ba kila pendap ya ka thong. Bat ka ba kila lit phai no khat do. Nadu tu ka senam balaseng. Khat kendai spa ar pu ar. Bat adu senam khat kendai spa. Reu pau nyau. Kila lit phai no shala ka jong kari. Kum ta ka KGP assembly jongi. Kalau haban yang halaki jongki kejat. Ban nadu bakala yang halaki jongki kejat. Kahaban ya ka jingya lenti jongka. Bon ki jingya kendo. Bon ki jing syakri ki ba kahaban penyar lagi jongki thap nyang jongka. Kumbang lapan kan mau meneh ka basdang. Nalor ke hospital. Kabangitip mensuana do balaseng ka Wells Mission Hospital, lani ka KGP Hospital, lani ka Dr. H. Gordon Roberts kabangitip entah. Bat ka weipat ka bakam hadian jongka, ka Norman Tunnel Hospital. Hapo jong kini ki hospital kidan ki nursing school. Kini ki nursing school kilong ki ba mi ki samla ki ba pentebit syaka kam sumar kum ki nurse ban leng ba jong ki ka hospital kalong kum ni kum bakalong nang ta ki wei pat ki ba hakmat jong ni kam sumaru imla ban klet ki ba ki dehi ki nong yalam nadu u doktor rangba u medical superintendent nadu kata kapor kawas sedang hadu mentah ki administrative officers lani ki bapet ya ka hospital management bat ki we de ki staff apo jong ka office nang ta ki we de ki departments ki balang ki paramedicals ki badan hapo jong ka hospital kini baro ki trailang nado ki baret ado ki basan kumnoan pelong ya kan ka jaka sumar ka bayat be ya renti bat ka balong ka jingker khu ya ki bapang kawai baka hospital kambit bandu kalong lani ban boteng kajing dan kam ya kitiar sumar kat ba kala ai ban yo bala da kisneu mbet bandu de ban penmi bujili no kat bala kham kloy namar unong pang udon kam kerki wat kita wai da shinru kalong kumta di ka KGP assembly kalayo I kini ki baro kumta nakapor sa kapor lagi wan ki por jingkala ki jinge ki mabun kaya kando teng ing bakala kiu teng ka on kapor baka hiar kum bakalong ka pertai ki baro ki juya kando ka jingya lenti ngim dai ben sngo pla ndai ka deka thong ka bang ngi dai ban shim bangi dai ban long ki ban not ki ba shlur bangi dai ban ya lamba jong kini baro ki balong ka jing prang yang i kumno bangi la ban yeng nama ladang himnot man yang yakini ki jingya kendo kamot ngilong ki ba khaw et ka wei ka long bo bleu a ka jing slur ka ba ar ka long bo bleu ai ya ka jing sous kem ka balai ka long bangi ide ban le ka ik ba syahmat kani ka kam sumar ka le ya ka ta kam ka ba kraw mat ka ba kentang ngimla klem da sngongo ya kinong sumar na do balaseng ya ka bat hadu mentah baro iwei pa iwei kentob iki staff badan lagi jong ki kam ki dan la ka jong ka dor ban kan maulud akan ni ka ju ka pori bukum kita kam la angi bangin kan ma nrei ban shim ya ka jing syakri ka kordor jong ki ban buak mat jong ublei kalong ka ublei nyokor hadu ka kata kalong ka dor mat jong ublei
Mando ban ai ban siu pat ya ka do jong ka jing syakri ka jong ki. Ka jing IT ban met ban sim. Nak menta jong ki para man sim ba koridor. Laki bawan na jan na jingai. Laki long hapo jong ka ri ka jai ban ri ni ka ban baru kumjo. Kari ka kam ka jing syakri ka balong ya baro nak menta jong baro. Kani ka dai ka jing syakri ka ba koridor ba ka ba kentang ka mat jong ublai. Ka jing kan mau ka jong ikum ka assembly bat ka ka hospital hi ya ka foundation di nga don ha ka Dr. Gordon Roberts Hospital kum u chaplain jong ka hospital ni juyo ka ban rakhi kum ki panong trei balai lam do doktor rangba bat baro hospital ro ko we ya ka sngi ka bakerpang ka arpusan tarik ubnai mats jong man usnem ni yo ban rakhi ya ka ni ka foundation di ka balong ka tu ka sngi nadu bala seng ya ka arho santarik ubnai mats kasnam arajar khat khandai spa arho ar bat hadu menta ngiyo ban rakhi bat kadai hang tu bang hiyo ban kan ma te ka hospital menta na ka wei kasnam cha ka wei pat kasta satang si snem khandai teli ki bnai bakan kot syaka thong jong ka jingdap si spa snem ka ai ka kamram ka jongi haa nyin trei ko mangyay trei ko makajulong. Ka assembly ka yu iya ka ni kam. Ka hospital kapoy ha kapor bakahiran. Bahapreng jong ka jingtan jong kapor jong ki AKA baro. Jingja ki ba per ki kita. Kung bakalong kayo kakot ha kapertay. Ha ka jingem jongi ha ki yeng ki sem ki jongi ha ki kam ki jam ki ba per ha ka ni ka ribo jabin ri. Kini kilong ki por ki ba ki batan. Henry ni deban yengum kiba slur bat kiba dan nya kaniga jing ngos kam man syane ama kaniga kam ka utrai ulong trai jong kam bunsiat hangi ni deban le kum baka julong bat ni deban yai kam trai susu ya ka namar ka kam ka dawa bangin le kum ta ka hospital ka don ka jingkit ka bakhia adu kata kata kinong trai ki dan san spa san phau tam e ngila asngo thu ka jingmi ba ka jingyo ka long kum no nganum de ya thu lo dang ni ite ba ka hospital ka dan ki tiar na do ki machine ki baret hado ki ba he ki machine menta la haban ya ha kata ka rukom ka ba ki mission ki baret palan dan palat spa teli ki haban dan ha ka insurance hapo jong kita ki karkhana ki ba pha kita ki tiar ladam dan ki insurance ladang im sio hakpo jong ka system ta ka bomot nginum la ban pha asna mat nginum yo asu ya katian da ka duru ti ka long ka ba bangin wat ban sawai la shan da du ko we ngin subret kam long ka basu ti kum ta kan ki insurance ka ba ka system kanum duna ya ka ba pedang jing san pho ndu pola ba ban siu bai kum tu da sniu num sniu nang ta ka jing siu ki nong tre kalong go bakhia inum la ban ya thu lut hang ni ndai ka ba su khan an ta kuma siklor tam ha ka sibnai ti ka ne kalong ka kam ka ba dawa ha ki nong tre ki dang la ai ka ban yai tre hadu man tang ai ngo walam dei la ram dei le ka jing kor khu jong blai ka ba ublai kor khu la ka jong ka balang dei manga ba ma phik bai tre oi ki doctors ki nurses ki dan ha ka technical work jong ki ha ka teamwork jong ki bakin syakri ki paraman sem ba koridor ngiyo i baki jing eseng kan thai hapo jong ka assembly ha ki senate sep mi ngi bat sep ngi ha ki presbytery ha ki district ha ki balang ki juwan ban jungo ya kan ka Dr. Gordon Roberts Hospital ki jing eseng kan thai kilong sisya ki blakar syan haki por ba man shua ki judan ki jingmang nam takan ka hospital hendrai la ya pat ki por mahadien ba mla shu ban le kum tangim tip ka ja shano hendrai handa hanta kindiat snempat la ye pen thamai biang ba ka deban dan ka ni ka hospital sunday ka ba mangingin kan mau gar pang ya kan ni ka kam ya kan ni ka mission ka ba ki missionary ki la seng ban manging la yang ki jong ki kijat ni da sngongo shibon ya ublai balang ba jong ka KGP assembly ka ba
ki balang hakini ki sengi kila sedang ban shim ya kani ban beteng ya kani ka sen jam tang ki sen kan thai kam nam la wan long namar baki kidan la ki jong ki kamru nre ki balang ka wei pa ka balang hapo jong ki GP assembly kini ki artli ki sinat langi trei ka kam ki baro kilong ki balang kidan ki bala man contribute ru na ka bakim la nan kam kidan ki ba persyang ki laru na lor baki ki persyang sitom nre kidang ai ya kata na ka ba maki ki habban mangi ki wei pa ki jinglot la ka long ki balang district ter hadu sing assembly ti kidan bon ki rempai yang kristan ki be jenjar ki be sitom si ki balang nang pendong la ki long ki balang asaru kidan ki betrei kam ki ba suballa kidan ki betrei ki kam syakri sarkar kidan ki betrei ki wei ki jat kam hikai bat kum tat ter ti kini na kita ki jingmi kan no tam ki nong rep dari tang ka porthung tu la tep no ka pisan tu dari ki pormi ti la yo ban sai ka pisa nawan kanem sniu ten yo nai wa de kata ka ki dan ru kim yo shu ban thai ndai ka kam ka jong ublai ka ba ublai u ai ha ka ni ka ri ka si bejantia jongi kalong ka ba ki brio kim jukur tu am bangi im paho ndai ni im ya ka bangi ngin syakri ngin pendapan biang ki khon ki tia ka yang ka sam khlang ba kini ki khon ki tikin tip ki ki kam ki ba dan hapo la ka jong ka balang nadu ki khon khna ru ki dan ki jing seng khna ki ba sungu thu ya ka ba ki nong yalam ki pen sungu thu namar ki jing slok ki ju dan ha ka ba yedai ba ka kot ka khia jong ki khna ha ki jing seng khna ki tu ki ba kham ya sha khmat kum no ban hikai ki khna ban le khoi long ki ba khoi ki ba suba ha ka jing khoi ha ka jing long lui ka jing sngur ka jing et ka jing kemen ka jing sup ka jong ki nang ta ki khon sam la ha po jong ka balang ki long kumi ki long ka pa te kumta ka KGP assembly ho ki dan ki pastor in charge ki bala ju appeal la ne karpat sha ki balang repair hapo jong ka assembly ndai kan no kila ban lech chakawai pakawai ndai lengba jong ki channels ki baki ki pha ki poi kini ki khubor bat kila baki balang ban le renti ya kani phin sayo I bat ka ke jing rakhi karpang ke jing dap sis pasnam jong kani hospital sa sisnam kandai banai nang ni in yo ine em baka yeng in ine em ke jing san jong ka in em ya kata ka centenary building ka badang don ha ke jing tumu ke jing mon nang no kom no kan sedang te kum ta kalong ka jing pen kan mau ngar kum wei no syakri baret ba na kalong ki riu shimet ru itu khat akabalang nang ta ka basngau komen kalong ka bat sngu tenan ki dan ru ki bre ki batip ya kan ka hospital ki ba na ki seng balang ru ki dan jong ki seng samla wat ki wei ru ki nakaliang yung nong sensyar ki wan jengo ki yu ki tip kalong kum nu ka hospital bat ki contribute lani ki ai ki no usunyang kat baki lae hado menta kidan na kini ki medical health officers ru ki bajuan ban yarap ki wei ki benta jong ki kam jong ka medical mission hangde hospital ki bawan na government jongi state Meghalaya state jongi tinggi songo bang ngalakat bang ila ban ya kendo aki department ki fair ki wan bat ki jia kendo kumno kalong kani ka hospital nang ta na ka Rotary Club nang islo nok ti kiwi ki KSU mo ikna samla kiseng balang fair ki juan klam da pe ya jing ya fair klam da pe ya jing snow baka de jongno ndai na ka hospital ka de na ka benta jongi di para bring laka seng ha ka kerteng jong tau try nong pun em jongi Jesus Christ wan na ka benta jong kita ki papang te kalong ka basung kemen ban yo kat no maka perthai jongi ka bang ngi ya lenti hai ni jing bin sai ba khandiat na ka benta jong ki kam jong ka hospital ngai ba la kalong ki bre ki betre hala ki jong ki kam ki khon jong ka balang ki doctors ni ki nurses ni ki ki staff ni ki bala song thai ru la ban don ka contribution don lada ki don
Kapor kala day. Maka ni ka hospital kanum long kumtay kumbakalong. Laki wan ban ihi laki jong kikmat ban tip. Ban syai kum no ka hospital kalong kin sa ui. Kan nursing school ru kan sa kan tiu kan sa kan jo sya ka kan sa yo no ya ka kardan bakan long no ka BSc nursing. Om syu ka school of nursing. Mentah ka di ke bats ke bening kong ajar kuai kan ya kan rung sata kala rung mentah ka lenti bakan long no ka BSc nursing. Bat hang ni ka school of nursing kan kut no mentahi sedang ajar arpau bat ajar kuai kan new bats ke lapdiam. Dia kata kalau kejing temu bakan ni kan nursing school ka ba mentah kan sekot sekati kerdan las dang bantai bat kejing dan jong pisah jong karu kamlong ka ba biang nrai layai kerpat iki missionary in Wales yaki mo nong yaki nong syarai ni Wales di balawan ban mi ba kini kindiat benai beladam ki wan jungo la ya thu ya kata nrai kan no namar haki por mentau soka ndiaru lakhang yaki ni kila jingerang kum no kinwan ni abang yang lagi jongi kijat tingi hap man yang man kerpat kan no sen ro ngai pen om snow ye ublain kur kulang ye pi baro bat gitu beladan benta bat kinang ye dan bentaru man kershan ni ka kam jing syakri ka jing syakri ki bapang lembah ki jing duai ki jing kenma ki jing et ki jong pi nam tak buram jong ublai amen. Dia kan ka por nya poin no sa jing selok nakaktian ka jong ublai ngalapan puli men nak menta jong baro nak tu gospel kat kum Lukas nang ko pasipau kat arusan ter ngene sim ya tu ka jo benta ka anum puli syo bat kumta kane ka benta ka ba utrai jong Jesus Christ ulaya kendu bat ulaya syam ya wei ubreu ubalong ureu sai anjong kan yam jiu uni ulale ya kendu yu jisu bat ulong ureu syampang ureu start ureu nang batip ha yaki ki ai tukum ta ulale ban bu yaki artli ki jingkeli ka we hedin ka we pat bat kita ki jingkeli ki long ka baning kong ka long bo ong kunong hikai bo ha ngan le ayu bangan yo ya ka jingim ka bo bom jukut kata ka jingkeli ka baning kong Jesus Christ ula juba ya katu ka jingkeli ka jong u bat ya ka bangin ngila ban syam na kani ka ju ka khot hi ka bau jisu ujubab da ka bau laong metip bah ya ki hukum wong ho nya tip kai kita ka hukum jisu ong ban e ya utrai bau blai jong me da ka donot baro da ka mensim baro da ka jingmot baro da ka bor baro bat ya para marjan kum bai la di te uni samla ong ho ya kita baro matip ha tu ong te le ya kata ba men yo im tadi yang kata uni urusat umpat sngau hon yang kata kajing ya keren ukwa ban bu sakawi kajing keli bakata kalong ba un sngau san ni ladi uang uai ken tau para marjan jonga tiu jisu ulas dang ban ya thu uang komni da katu kajing ya thu ka bangila pule menne syapang uai ubreu balik jinglek bat utau ubreu na Jerusalem si Jericho habu lejing lej marway ulah ha khti jong kinong luti ulah sya syo ulah sya tien lasli alang khoj iki jan kinep jong u wala enoi u ka jiman sa kum bayam dan mano ban ya chata hanrei hapdeng ka tukan por ulah syuot bat mlakhi lawan uwei u lengdo niam jong ki jiu de uni ulah ya nanjan nang ta ba uni ulanot ulah dan nrei masni ulah ya kiar be la kalenti to sa hadian pat lawan ya so wei pat ulebi uniru badai nak kata kajat lebi ke bau bala haka jat bin jiu jupen karpang ban long kita kileng do haka jing syakri ngo haka kam niam ki hukum te uniru masni ulah ya no ulah ya kiar la kalenti are kini arngot klam jing yaram nrei hadian kata pan ba uni ubreu udang de ya kasngi ba uni em ba ublei udang plela tu dan wei par ubreu badai ureu pat ba nakasinong Samaria uni
unang Samaria ya lenti masnyo ulalej bejajan ulalap ya ka taka jingja baro ba ulay ni ubreo ba ulay sitam jer kum tahi ula sop ula Spanyol nyat ula the kom pnyang ula the kawan mo kata kalau ngarukam ka jingkit ba ulay jinglej punan kami kita ukit halor jong upada jong te haba ulakit ula ya jelenti la poi ha kawi yang basa la poi ta yang basa utau tra yang basa ru pediang panda ula pediang ula pet la sumar ya utah mau ni nong Samaria ula ong sumar ya ndala poi ke step bobot ula ong sim gane artengka bat ngangan lek bat ka ma me sumar kadang don kam ngan sawan siu pat hadir dia jisu le akom no haba ula ya thu ya kan ni ubu ka jingkeli ya uni samar ya uni nong sai dia nong sai an uang nagini laingot uno na pedeng jongki bolong paramarjan utau nong sai an uang utu kanyu boleh isnei uang meong ya kabadai dia jisu long tau paramarjan wa mameru melasngotu mentah kia kan mameru le komju kata kadi juba pejong Jesus Christ tinggi hang ni hai kini ki akan ka jingya thu ka jingya kran jong Jesus Christ baula ai ya kan ni ka jingya thu kom ka jingya thu khana ka ban kado lenti ya une ureu sajan ubas ngau thu ubas sambang manika ya lengba jong kini kiting shop ki puron ya kin lengba jong ini kiting shop ki puron utau balik jinglej bahak bakti reus niu tau ting shop banengkong uba mangi ha kini ki singi jongi la kadai kata kapor baka konteks ng iong tin pareng ha kapor Jesus Christ ka ei ka ba ngan ong bang tin pareng ka ban relate ya kapor ka jongi babanta ka ei ka ban ya dai larang i em ni kapor habang i em ki por ki jongi ki babanta ni yo i sisha kalong kini ki jingja ki long ki bang ya kendu man la kasngi ha ki por ki kap ki bahala ki jong ka jing em jong ya ka ni ka perthai kalong kum utau nong let jing let ha ka ni ka perthai syong basa te ha ba kalong ka kum ka ni ka jing em ka mamanga ba mapi ni hab ban ya ka ni ka lenti tang si sen ya ban kot sya ka ni ka thong jong ka jing em ka ba ublei ula bu ing ya ka ni ka sla perthai mat ka wei pat ka jing ya lenti ngi haban penti kana ban penti kana ya ka jing em ka bangi ngi ya lenti langin point em sya kata ka thong kai ka thong ka bangi dan kai ka jing thmu ka jing em la ka long ki samla la ka long ki rangba wa long ku mi long ku pa kai ka jing thmu ka jing em ka ba phidan ka bangadan bat nalor kata ngi dei ban long ru ki bala pen kre larang ini akan du ya kan nu ka jing ya kan du ka jing ya lenti jongi de ban long bala pen kre kana mu ila ban ya dai la dia kana mu ila ban ya rap ya la dia kana mu ila ban yeng ndangi kelon ru ila ban yeng pat kata kalong ka dan kam ha ka jing ya lenti ha ka jing em jongi ya kan ka perthai syong basa tiala da kam long ka jing em ka bangi ngi pen kre ban ngi dan ni ka jing thmu ka thong ka jongi shanung in poi kala ban long ka jing ya lenti ka ba ngi shu ya sakama shane shatai kala ban long ka jing em ka jongi ka ba ngim long scam ngim sngo shngan ni shep tieng ni dan ha pedeng ka jing ma ndakawan kanu ka jing ja ka ba mamla ban tip lupa ni long klem jing ya rap baka dan ka jing ma ka bakrao la ban poi ru ha uput chadu uput jong ka jing em ka jing ya bro kini ki sngi bat ki por ki jongi ki ba une nong le jing le baka tien jong blai ka ya thu u ha ba deng jong ka ti jong kita ki nong luti ki ei kita ki nong luti kini pat ki long kita ki ting shop ka kan hon jong kita ki ting shop mo ki ba up klem da pen shitom ya la dia ki ab be da ka basuk bat ban klem khen ya ka jing im jong ki wei pat kini ki long ki sngi ki por ki jong ki bang ya kendu balai ki jing sni ki ja kan ne
ki khna rus ir kin thai rus ir ki rang ba rus ir bat baro ba bahar usep tiang yo baha la ban chane asu te ka perthai jongi galong ka bakumta te ka bangi ngi yan kita kinong luti kinong syo no beriu ilong ki jajing sni ki baharu kom ki bagi dan hakini ki sni ki bagi beriu kem la ban itu bat ki shu up klep ki samla lele ki hap ap deng jong katan ki dang dan hap deng jong jing long samla ka jing so ba ka jing kemen bat kata ka bor ka jing klan jong ki dang long ki ba bet kata ka jing thu jong ki bakin ya ten rei ki dan ki shirep ki ba ap oi balasan ki balarang bar kumju ka shirep ka ba ap ki jing mlien basni ki jing di basni ba pun bu ai ki wei ki ba kta ka jing ko jing khia ki jing bam ki ba mia dei ka jing ko jing khia ki ba la ka long ki ba hi ngasem ru ki jupen sneng la ka long ki ba ki nong sumar ki jupen ong te wat mangi ru ngi sungau thu ka ba mia dei ka jing ko jing khia nglap kiar kita ki balong ke nong shuan ya ka met jong ha jong phi ki don ki nong shuan ki ba don ki ba wan ya ka jing mot perkhat jong ha jong phi ki dan ba pon jat ki wan ka jing mot ha ka jing sngo nang ta ki wei pui pat ki jing ya kendo ki long kita ki nong shuan ki nong tu ki ba ap shri kum no ban pen man saw ban pen kelon bat ban khang lenti ha ka jing ya wei pat ubaya lenti bang lapan kan mau mane ulong uling do uni kum bakalong kapor kabau Jesus Christ udan baki kimbet ban pentingit ele dia kalong karukom jongki ngem la ban su ong mangi kalong karukom jongki bagi haban pen karpang ladi gemde ban kata ni katai mo ta kat por kalong ta karukom perkhat jongki den re hadu akini kisngi ki por ki jongi pat Jisu upen thamai ya kata dan bun kiling do la ni nong sharai ki ba kini kisngi ki ba nadu bau Jisu ai kan ni jing kai ki ngau thu bat kim ya ya katu ka ju kalenti ki bau tu uba la ya kendu ya undiu ba ha akalanat kam long su kom ta balai lada kadang long kom ta kamut long sa ha ka jing dum bakata ka jing sngo niam kam la ban pen im yo brio kata ka jing sngo ba biang ila dia kam la ban yarap yo wei pat ubadang don kam ka jing yaram tanggata wei pat ting shop ulong lebi uniru na ka jai lebi la jupan karpang ka jai riu jiu ya kata ka kam leng do ban pet ya ki kam ki jam ya ki jing ha kan yam ka rukom mo wakti dei le uni anda ulaya ulolong kum tai te ngim tip adu kan no te kata ka jing sngo jong ula supet no wei pat uting shop ubadei tang ubreu bakum mangama phi ngelawan ong riu pat ba una kasnong samaria uta ulong ubreu wala ju ha society jong ki jiu ti por akhen po ayu nawar balai wa kilong ki jai riu ki jan ki breu ki ba belong hapo bat kumta dan da uyan mu da dei tang kasar ngi ru yo jiu mo lahaban pun khoi adu nyau sen lahab le sum kata kalong kata ka rukom khen jong kita ki por tingem dei ban sungu pher ki dan ki bakum kita lada dan ki bakum kita kini ki sngiru ki jing kai jong Jesus Christ na kania ka bangilaya puli ka ha kani ka tien ka bala ya thu menta kalong kaba ngem dei ban mangi ngim dei ban syap tieng ba kata ka manga larangan le yo kan kata ya kata ka jing syakri ka bangadon larangan le bahaya ki wei tani ki barit hari India jongi kidan ki jing jaj bakrau nginom ndo kwa banjer ki jaj bepor kidan ba ki jaj bepor kim dan kata ka sur bakila ban keren lada ki keren kin sya syo adu kin sya punya pru tikan ni ka dei kata ka benta ka ba mangi dan kam hagini kisngi dan bon ki prio ki bam dan ya kata ka lat komno bakin keren bakim not ban keren
Nrei ki long pat ki bre ki balong ki bakloi bahaban yarap hakikam. Lesi kim dan ka jing nang jing start. Lesi ki dan ru ki ba ki syap tiang ha kim lang salang ban mi kum bakalong mo. Den rei u Jesus Christ upen kelalut nadong syadong. Bat ukun tiu ya kita ki bapo ukun tiu. Nang bagita ki ba sungu kraw kin sungu tu ba lei bo Jesus ai kan ni ka jing hikai ka ba kraw hadu kat kan ni. Ka ba kta ya ka jing sungu ka jong ki jiwa ki ki por. Nrei ka long ka jing sisya. Ba Jesus Christ ulang ma hi ubalong ka lenti ubalong ka nuksa ba ulaong dala dia. Nga ubalong kata ka lenti ka jing sisya bat ka jing MD. Amdan ubawan ha ukpa nrei tang danga. Naka gospel kat kum Yohanes kelanong ka bakat sawur kat ka nrei. Bat habo Jesus ku kran ye kitu kintin tu we usenran u Thomas wang Jesus o kan ran ngimla bantip ka lenti ba men len. Ka lenti ka kum no memangipan ila ai ban sungu thu de ka taken. Ba Jesus ukwa ban ai ka jing syai ba ka jing ya lenti jong hi ka ni ka perthai. Ka bangi ngem tip lupa te sanung in poi Jesus la de pintik na ya kata ka lenti. Uang mau bolong lenti. Bat kata ka lenti bangin ya ka senja bangin ya ka jing yalam jong Jesus Christ kat kum jing kai jong u in ya ken ban le ya ka mon ka jong u blai. Ban syakri ya ki para brio. Ban syakri ya ki weipat. Laki long ki batalat bor. Laki long ki ba red. Bat ngin syakri ru ya ki basan bat ya ki bakrau ki batri. Ngin syakri ru ya ki sim ngin nong sensyar ngin buram ru ya ki. Hau nong Samaria buram lut ya baro. Namar hau umdan kata ka jing sungu per. Upet ya ka jing dan kam jong uta ubreu bahap akalanot. Kune ubreu la dan kam ya ka jing yarap la klam jing yarap ulayap lupa. Un yap be. Komta haba ula ra ska yeng basa. Ka yeng basa ka dei ka badan kinau sumar. Utra jong ta ka yeng basa udon kinau trei jong. Bat ka long kata ka ting shop. Kaba ngitip ka jaka sumar. Si jaka sumar ha kita ki por. Kim long kum ki ba menta. Kilaban sulong malu malakat ki kilat ki kidan. Dari tau nong Samaria ba udon ka jinget ki scam ba. Ta ka yeng basa kan sumari u bat kumba ulo yakran labu la shani alut barok haj. La eno ba ulong an sawan seo pad ya ka ba deban seo la daw la ka jing dan kam ka lut kat no uang. On sawan ban pendep ya kata. Ti kini ki ting shop ki puran. Ki ba dan ha kani ka jing ya thu ka ba Jesus Christ ula ai ka jing kai ka ba khrau. Ki long ki ba dan kam ba yang ya kini ki sngi. Marsun sedang ki jing pang ka ba kata uni COVID-19. Ila dan ki jing sngo pher ba ki jing sngo shep tieng bat kita ki breu ki ba mar ki ba kum kita la sha pet ben. Mo ikan mang yu i. Dan lagi jing sungu wat ki hang ne selong na hang kondong le lei mo ki dan inum da kwa ban je te kini ki jing long ba jing sungu sep tieng ki jing sungu ba kitu ki ba pang ya ko tu ja jing pang kim bet su ban jan hoi ko long jing sha yo bet rei mde ban isi ban nyu ben ya ki ni de ban yarap ya ki kanu galat jing yarap ka snong ko long ko wei ka badan kam ha ka bangi im ngi sa snong ha ka dong bat ka tip bat ka de ban tip te ha ka de ka snong ka balong ka ba pet ka ba ya ki jing ba jing met jong ki breu baro ni isi sha ba ka long kumta ha ki balang ki jong iru adalan ki ko na po jong ka balang ru ka e ki bang ilaban le ka e ki bang ilaban yarap ki kersyan le ngi yarap ki om ta ha ka jing duai mo kidan kinong inong belas ngi ki ba myo sho ka bala ka le kawan ka jong ki dai kin em hapo ka balang ki kon samla na ka balang ki jubon penbet ya ka tang yu i pakilat pakin yarap lem ya kitu la ki seng bahalang rumong ya ka perthai bang em te nyap kren na kalong ka liang ka sorkaru tikin em kumno kita ki para bre ki bang ye de ban ya em lang jisu hikaye ki ne baro bang de ban em lang maka jing em jong ki de ban long kata ka jing em ka bangi ngi la ka ban yarap ba da bang em om da ki ai ka ba mangi dan de bo bleu ai ben yangi am na ka ai ka bang ngi la de bo bleu pan la yangi ken de ka ba kata ka bo bleu ai la ka benta yangi bang de ban le
Balada pila ban le tang ban syakri ya ibarat na kini pila le kan hanga ong Jesus Christ. Lada pi ai tang chi khuri ko ong kriat ru kala biang. La pila le ha ka kerteng ka jonga ong trai. Lada pi wan jongo iki bapang. Lada pi kersyan ya ki lada pi duai kata ru pila le hanga ong Jesus Christ. De kalong kata ka bau Jesus jupen kan ma pet. Lada ngim le ai Jesus nong ha kata ka sngi oi pila ong yang atrai ngala le komta ngala ya lap ngala le komta terter ngi pulu yak tin jong blai de Jesus nong keno nanga phi ki ba nong kam man da nga perkhat bahabat mangi ni perkhat bahaba le Jesus kren ni kini kintin anda bangi ngila le ngila im ngila ya ru balai dang kren komta Jesus blai kwa ya kata ka jingim jong ki bangi ngi deban le ya kata da ka jing it da ka donut baro da ka jing skolem da ka jing mot baro da ka bor baro da ka jing it ya ki para bria bat klem kmi kelyang ya ka bai nong kata kalong ka ba nda ba wan tau nong ai nong nda ai ma u kata ka singi ba sawan ya kita ki balaban kya kalanan la dang yemi rap mangi ka ba mon kata kan janang ko Jesus Kristus nong keno kan am itu epi tika jing khat khtian ga jong ublei lengba ki ni ki ting shap ki puran ki ba Jesus Kristus la ai jing kai ba khraw yo ni ru sai ba ni ru sai udah yang judge nang tau da sngu tu sai ple ban le ya kata ka don kam la lor bo la tip iki an ki khtian jong ublei ki hukum jong ublei wa ban le ka ba aru wang ba kom no mo ta wang ban ie ki me yo ki perlok me la di yo paramarjan kumbai la dia kade hang dia bulas dang ban sngo thu but Jesus Christ hi walong utrai ka jing im ka janga ba jong phi ba ka jing hikai ka jong u ka ba khra kolong ba ma u ulawan ha ka jing long bre ulong ublei udei ublei upendep ya kata ka thong ban im kum ubre ban pen I kum no im mangi ka jing kai ka bakhra ba no Jesus Christ ni yo ngin pe cha ka jing im Jesus kum no im kum no hikai kum no le tang kita kala biang bangin bun ki wan ki wei pat ki por ki kum ki ne ki ba menta ki jing hikai ki ba bon rukom na lor ka ba Jesus hikai ki dang don sa ki wei pat ki jing hikai kani pat utau nong shun nong penyap bril mencono uwan katma wa kan jam sim ban yalam bakla ya ki bril sha ka jingjat sendan ki bor ka jingdum kini kisngi ki kai bakla ki bon ki nong itu lupa ki bon ki sim ba ka jing tu lupa ka jong ki ka long ko kumta ndeka tien jong blai jing tu lupa ka tu la biang ba ki baro jisu ong ka bakam kraw ni ki jing tu lupa bat ke hukum dei ka jing bat ka dei ka jing le ka jong ban syakri ya ki para mensim ba koridor kani ka khubor ka ba jisu la ai kalong ka khubor ka ba dan kam hadu ka ta kat bangi dang em namar ngi em bat ngin da pendap ya kan ka thong jong ka jing em in ya rang kat ba ublei shani a ublei ai ti lu da ublei baka thong jong I kalong mo try jong ka kam try jong ka jing im jong ha jong phi utip ya ka por namar ngi dan la ka jong ka por bo try bo panda ka wan ko kum ka ta ka por kalong ka ba mangi ngi yo ya ka ban rung sya kata ka jing ong ka bo jisu ong ba me u syakri ba melaminat ha iba khandian ngan bu eme ha pedang ki ba bon tika por jongi ka bangidang day ban syakri ka kam ka dawa assembly I kam sumar jongka walang ka wene ki jing syakri ki bakra ki bakordor kat ba ka perthai ka dangsa kat ba ki pateng ki dangsa ublay ukhat na ka por sya ka por kita ka jing ai jong ublay ka jing khat jong ublay ka jing jit ka jong ublay phi phim sim la jit rei ngang la jit ya phi laki long ki nong trai ki ba phero phera ka kam sumar naru ki baret daru ki basan la ka long ha ki no ki kam ublay u ai benta yangi bangin pendap kat bangi dang dei ban le akan ka slap pertai ban la dap kata ni syakri ni pendap ne am hakman jong ublay tian da bangi le ya kata na ka benta ublay
Nam ta ka jing shakri para brio kalau ngop dia ngono kaman jong ublay. Ublayin kerku nak benta ka buram jong u. Amen. Tong ini tuai. Ni ai ngo eme ablay ke ka por kalau ka por ka bakor dor. Aktian jom ka hikai yang ikut tuai. Kumno bangin ke jing ka bangin dang deban ya yang selapar thai. Dan bon ki jing ya kendu te tuai. Habang ingi ya nadu na yeng bangi dan bangi mi syabar jongka la kalong ka parthai bangi lej ki kam ki jam ki jing puli ki no ki jing dan kam la jan na jangai melong ublei ki jing rap jong ki por baro try ker khu la ka jong ka kam la ka jong ka balang ka jong me apo jong ka assembly ki ke baro bangi yo atrai ban ra ka lama ka gospel jong me ban kham che jrong ban pendan burom ye me bat kham tam ka ni ka sngi ka long ka bakarpang jong ka sngi nak benta ka kam sumar apo jong ka hospital bangin yo ban rakhe nak wei ka por ko ipat ban pendan buram ye me uplai la ka long ha ka ni ka hospital Dr. Gordon Roberts kam sadap sis pasnam sa sisnam khandai benai nang ni la ka long ya ka doctor naman tunnel ka bot atin jong isnam jong ka la ka long ki wei ki jakat sumar ki ba sisnat ba pher ai kan long atrai nam ta ka buram jome sngo ki jing doi jong i try priang ka bango na ba ka kerteng jome jisu ngi doi amen. Tementang ila poe sa ban penwai no ke jing seng in wai ke jing wai ke ba ars pa prapo na ka thamai bat ars pa prapo khandai na ka barim ngadon kam try yami baro ki khat ba ka chorus ngadon kam try me u ba isnai don balaban ai jing suk lai nami ngadon kam try ngadon kam tuker kukunong pen ngawan Shami ngadon kam trayami tuat kenran jing pen choy ki dubor haba mejan ngadon kam ngadon kam tuker kukunong pen ngawan Shami ngadon kam trayami habas ngobane pang wan kloy batu yaisa mensim katrang ngadon kam trayami ngadon kam tuker kukunong pen ngawan Shami ngadon kam trayami tuhi kai bangan le kamon bakut ublay bane ngadon kam trayami ngadon kam tuker kukunong pen ngawan Shami try ni ai ngo eme habangin mi no na ka jing ya slok ka ba kentang
ngi ai ke buram syami ablay to ai ba jing et ke ba phla ka ba no bom jukut ublay kupa ka jing sius pa ka jing penim ka jing map ai ba jing pen khia Jesus Christ ba utrai lam ba jing selok ka ba ai jing tingen jing pen chat bo jing hon jing start ni syam mun sim ba khut ka bor ai ba jing ker khulai ha we ublay dan bor baro nyai song sar kat ban ngi ki khon ki jang me ha ka ni ka ri ka balang ka lang setla ka perthai menta syuri ke ba bom jukut amen